kat kum ki komen ki ba la penduk mensi menga bat ki ba ngalaju kuak bangan penkut no ya kini ki reels namar ba kim patla ban pediang ki pat ba ya kan ni kimat ki bangan jukran dikata kade ke mga kuak ban pensyai pat balai kerja kumta namar ba kini ki briu ki badon hak kini ki comment section kide ki baju ong yang abang ade ke lembit kamang aku bahaban pensyai phi bangampat juan hang ne nak benta kanu ke parti ngampat ju ong ala sata ngasya ro ya ke kam ka ba kile ya ka kam ka ba ngaya ro kilang persya ne ki sarkar ne ka ba kile ka ba ngaya ro ka ba kile ka bom dairu ngakan thawa tikata ka bang aku ban pensyai pat phi ba phi ong ade ke lembit kade ke ba phi ong ba ngajudan syai ba aden ngala pensyai bun teli bah kiril bangampat juwan hang ne nak benta bangan ai ka jing kersian ye ba aden ngaju ai tang ka jing ya ro ba ilala banwan ne pen ye teli ya ka jai ben riu ha ka ne ka election jong ka MDC Hendring empat juwan na du ke basdang ru bandong bangan wan nak benta ka sarkar ne wan benta ba aden ne ngalawan na du ningkong ru manglayo i kadon katu kajing ya kawang mau ya kituki tuki briu ki ba syong hasora ki bala sya kawang mau baki sya kan man eksuit nang ta ka ba arpat ke bangawan na benta ba ngapersya ya kajat kapa ka ba i ju keren iba arden sibhang kata ka banadu menuru dai tang mentah dikata kade ke bangalawan nadu ningkong kasngi bangam ju don syakaliang jong iba aden tang bangan ju keren ya ngajukan tho ka keteng iba aden namar ba ngawan persya ya kajing kwa aijat kapa jong iba aden dikata kade ke ba lada i ong ba in aijat kapa ni aijat kemeru ngamda kuslai dia kata ka kam simat ke jong tang ba lada ide utau khali jong kataka district council jong kataka parti kabayalam hang tah district council banong ba on ai jat no sya ukpati kamot ba kila bakala palat kipat ba banjet kum ya kataka parti kabanwan penkala ya kita kidustur ki jongi ki hasih ai kimat penkalaya kita ki pareng ki bala ajat kapa ki ba dai kita ki kristan ki pareng yang ki hasiti kamlaban long tang kata ka bang ko man pensyai hang ni ka bang lawan na do ning kong hi ka bangam sim lawan ban ai jing kristan ye ba arden hindring lawan dak ba persya ye ba arden namar bangi ngi de ki hasi ki ba burom bela ka keme ki ba aya ka jat keme namar ka de ka keme ka ba kudup ya baro ki khun bat kan thai bet senrang ba ki de ka jo ka jat om kita ki jat pareng ki ba on dala sim jat cha ukpa katu ka khun kan thai la li ai ki khun ki briu ba son pha khat ej persakurim Tikari kita ka mga persya iba arden na do ning kong kasngi bat mentah pa de phi ong ala persya iba arden tang mentah bangala sya thiet kli NPP disngu bha daya sangam lada phi ki badon kishkor namar ngahang ni ngakran da khasi na takadaw ngahi ngam ai mensim ba on itho ya ka ktien khasi hakata ka assembly ne hakata ka parliament namar ka ktien khasi jongi hi ladangi sedang bangin ra ya kata ka ktien jongi hang ta assembly ne ha parliament kan sapoi de ka ktien si sudah namar ba ka ktien khasi jongi mantakam dan syu nandu bangalawan hang ini social media ngalayo i ba ka ktien khasi jongi kam dan syu bat ka jat ben riu jongi ru kam dan syu baru khat dikijing epat ya para sudah hang no ngidan kita ki jat ben riu khasi balada pila banya pensisya ya kata kajing dan kajat ben riu khasi to sa ayanga
daki reels wanam ai ki komen namar ki komen hi ki de ki ba dan mga smart page dan mga smart page na mga dasa lihat hanshu ya kini ki komen namar bun kita ikirukai dan mga ngam de kirukai ngan num priang kita ki komen rukai bat ngan num puli shu kita ki komen rukai kita ki bakwa ba ken pen dan burum meladi ken keren beda kini kiran san ki bakum mangami mangakat teman beriuru ngami ban keren ban pensyai ya ki ki ting sngo ki jonga bat ki wei rukum ju kita ki basong thu bakila syai ken keren ken mi hakini kiran san nama kani kade kiran san ka ba ai men sim ka ba pensyulur ya baro kita ki rata jongno ru ki ba ngila ban pen pau ya kita kisap ki phong ki jongi Jatang kata ketika bang aku aban percaya bangam sim dei kata ka priu ka ba lawan ya sya ya iba ardan ne lawan ya sya sarkar. Dia ngala ai tang kajing kersan ya ka sarkar manta na marba ka sarkar kade ka ba phele jet ma phi ka bala le bun ba ki kam ki barat ba abat kham tam ka bala ya le shitom ba kan pelai luit ya ka jela ka jongi ka bangadang am menta satang ya kata ka jing one union minister man penlat luit penrakhe ya kata ka jela bapura sa sisien henry ngalatip tikana ba kane ka sarkar kala yo ya ka jela bapura namar ba kala yo menta shibun kituki jing mang tingkana ka sarkar pedeng namar ba kala pen khuj ya karam namar baru asyikata ba kampat pen khuj ya karam om judan kum kini ki projek ki ba kala wanra kha hak ba ngalayo sngu kala wanra utau minister ng tanah union minister ng tanah ka sarkar pedeng sau pukandai 1000 kilor nang talawan sa kanir mala katuk alfu sau kumtai alfu kilor ne alfu 1000 kilor ne ka no ne nam de pele jimot bha namar ba kilan pisar kite kiba kimde kiba pendan burum ya ta kada kite ki kam jok ka sarkar atat kita di kata kade ke bang ayo sngo ba kalali ai san phok kulur small dep kalali peli kate ke karkhana shathi shaki karkhana ing nang takin sapli bun ba asaki weki ki project di kata kade ke ba ngadon hang ni mangan kersan yak sarkar namar ba kade ke ni ke sarkar kabala la banan rakat ya kajela ba purati kala dei sha kata ka sarkar kabala nam haka history jong ka Meghalaya Kubli Shibun.